khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u samla ba dang 22 snem ka rta u la leit mudui sha ka Meghalaya High Court ha kaba u la kynnoh ba ka jingtih dewiong be-aiñ ha jylla ka dang ïaid bad jan baroh u dewiong ba tih be-aiñ na Meghalaya la shalan lut sha Bangladesh. Na ka liang ka High Court ka la pynpaw ïa ka jingsngew artatien halor ka jingthmu jong une u nongmudui uba la kam ba u dang don 22 snem ka rta bad uba trei na ka bynta ki paidbah pyrshah ïa ka jingpynjot ïa ka mariang. Hynrei ka High Court ka la kren ruh ba ki jingkynnoh da u nongmudui ki long kiba khia. U nongmudui ïa uba la tip kyrteng kum u Sri Krishan u la pynpaw ba watla ka don ka jingkhang ban tih dewiong ha jylla, hynrei ka jingtih be-aiñ ka dang bteng. Nalor kata u la kam ba ki nongkit ïa u dewiong ba la tih be-aiñ ha ka jylla ki don kti ban thied ïa u dewiong ba la dep tih mynshuwa kumba la ai hukum da ka ïing bishar bad ki pyndonkam ïa u dewiong ba la thied ha ka por ba lilam kum ka bula ban pynïaid ïa ki kam be-aiñ jong ka jingtih bad jingkhaïi dewiong na Meghalaya. U Sri Krishan u la kam ruh ba jan baroh u dewiong ba tih be-aiñ na Meghalaya la shalan sha Bangladesh. Hynrei ka ïing bishar ka la pynkynmaw ba ka sorkar Meghalaya ka la pynksan ba haduh mynta kam don satia ka jingtih dewiong be-aiñ ha ka jylla. Ka sorkar ka la pyntip ruh ba ki la don kiba thep kyrteng na ka bynta ban tih dewiong katkum ka juk bad da kaba pyndonkam da ki kor ki bor bad ïa kine la phah sha ka sorkar pdeng, hynrei ym pat ïoh jingbit pat ban sdang ïa ka jingtih dewiong. Shuh shuh u nongmudui u la kynnoh ba uwei na ki nongshah mudui u don kti ban tih dewiong be-aiñ ha South Garo Hills. U la kam ba une u nongshah mudui u la thied kumba 3,500 metric ton u dewiong ba la dep tih lypa na ka jaka Lumthup ba 11 na South Garo Hills katkum ki kyndon ba la buh da ka High Court. Ïa ka jingdie lilam ïa u dewiong ba la dep tih lypa la pynïaid da ka Coal India Limited. Ka ïing bishar ka la ong ba ha ka por ba lilam ïa u dewiong la ju ai ka rusit ba la ai ruh da kiwei ki challan sha ki trok ban kit ïa uta u dewiong ba la lilam na ka jaka Lumthup sha kano kano ka jaka kaba u nongthied u kwah ban pynpoi. Ka la ong ruh ba la buh da ki kyndon ba pyrkhing da u Justice Retired BP Katakey ban pynthikna ba ki nongthied kin ym lah ban pynkhleh lang ïa u dewiong ba la dep tih mynshuwa bad u dewiong ba dang shu dep tih be-aiñ. Nalor kata u nongmudui u la pyni ba ka don kawei ka e-way bill kaba la ai ha ka 16 tarik u Kyllalyngkot 2023 da ka tnat Mineral Resources jong ka sorkar jylla ban ailad ïa ka jingkit dewiong. U la ong ba ïa kane ka e-way bill yn ym lah ban ai sha u nongshah mudui ban kit ïa u dewiong ba la thied ha ka por lilam na ka jaka Lumthup ba 11, namar ha ka jingpynbna ba la pynmih ha ka 21 tarik u Nohprah 2022 da u DC ka South Garo Hills la pyntip ba ka jingkit ïa u dewiong ba la thied ha ka por lilam kan long beit naduh ka 9 tarik u Nohprah 2022 haduh ka 8 tarik u Kyllalyngkot 2023. Shuh shuh u nongmudui la pyni ïa kawei ka kot ba la tah ha ka ïit jong ki trok kiba la pyndonkam da u nongshah mudui ban kit dewiong. Ha kata ka jingthoh la ong, coal sold under Supreme Court order, lane u dewiong ba la die katkum ka hukum jong ka Supreme Court. U nongmudui u la kam ba da kaba tah ïa kane ka kot ha ka ïit jong ki trok, u nongshah mudui u la don kti ban tuh im im peit peit bad haba shit haba shai. U nongmudui u la kam ba nalor jong u dewiong ba la thied ha ka por lilam, la kit lang ruh ïa u dewiong ba la tih be-aiñ dang shen da kijuh ki trok kiba la tah ïa katei ka jingthoh ha ki ïit. Hynrei na ka liang ka sorkar jylla ka la kyntait ïa kitei ki jingkynnoh baroh bad ka ong ba u nongmudui u khlem phah jingthoh sha ka sorkar hashwa ba un wanrah da ka mukotduma ha High Court. Tangba ka High Court ka la bthah ïa ka sorkar jylla ba kan pyntip mardor la ka don ne em ka jingtih dewiong be-aiñ ha South Garo Hills bad ha ki jaka ba marjan, lane ka don ne em ka jingsuba ba ka la don ka jingtih dewiong be-aiñ ha kano kano ka jaka. Ka sorkar jylla kan hap ban pynlong ïa ka jingwad bniah halor kane bad ka dei ban pyntip sha ka High Court ha ka 7 tarik u Rymphang. Ka la bthah ruh ïa ka Coal India Limited bad ïa ka sorkar jylla ban pyni ha kano ka rukom la kit ïa u dewiong ba la tih mynshuwa, khamtam ban pynthikna ba ïa ki challan ba la ai na ka bynta kane ka kam kim dei ban shah pyndonkam bakla na ka bynta ban kit ïa u dewiong ba la tih be-aiñ dang shen ha ka jylla. Nalor kata, ka sorkar jylla kan hap ban ai jingtip shaphang katei ka e-way bill kumba la kynnoh da u nongmudui.